Ïaroh ïa U Trai ki dear viewers bad ki para bangeit. Mynta nga kwah ban kren ïa kane kaba long simple bha. Mo, ba kata ka dei ka jingkylli, ka long kaei ka jingpynim. Bad kumno phi sngewthuh ba phi la ïoh ïa ka jingpynim. Bad balei ba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei. To, bad shuwa ba ngin sdang ïa kata nga kwah ban pyntip ïa phi ba ngi don ka ïing jingduwai ha Jaïaw Lansnolin, ngi pynduwai ïa kiba pang kiba shitom. Bad kumjuh ïa kito kiba shah teh ha ki bor jingdum, ha ki jingmlien kiba sniew, ka lah ban long ha ki jingdih jong phi, jingdih pynbuaid, kino kino ki jingdih pynbuaid. Bad ki jingmlien kiba sniew, bad haba phi wan ngi ïoh ban pynphla pop bad pynbeh ïa kito ki mynsiem bymman bad phi ïoh ïa ki jinglaitluid. Te ngi plie sngi Saitjaiñ bad ha ka sngi U Trai. To ngin ïa sdang noh. Phi khlem kane ka ktien jong U Blei ngim lah ban sngewthuh kaei kata ka jingpynim. Bun sien ngan ong ki briew kim ju ïa kylli mynta phi la ïoh jingpynim. Kin kylli ba phi leit jingïaseng hangno. Kane ka long salonsar, da kylli ïano ïano phi dei balang aïu, kin kylli beit. Ka niam aïu, kin kylli beit. Kim ju kylli, ka Baibl kam ju kylli kumta, ka kylli, ka Baibl haba ka thoh kam address ïa ki niam ki rukom, ïa ki balang, ïa kita ki denominations. Ka address ba nyngkong duh ïa ka jingpynim. Bad lada ngi pule na ka Gospel u Matthias ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21 ka ong kumne, ka ong kan kha ruh ïa u khun, men khot ruh ïa ka kyrteng jong u, U Jisu, naba un pynim ïa la ki briew na ki pop jong ki. Phi, kaei ka jingpynim? Ka jingpynim ka mut ba U Jisu Khrist u wan sha kane ka sla pyrthei ban pynim ïa ki briew jong u na ki pop jong ki. Balei? Namar ba kane ka pyrthei ka la hap ha ka pop lyngba ka jinghiar pateng na ka pop u Adam. Bad dei na kata ka daw ba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei, ym ban seng ïa ki niam ki rukom, ym ban shu ïaleit jingïaseng to, hynrei u da wan na kawei ka specific purpose. Namar balei? Kata ka purpose ka long ban pynim ïa ki briew jong u na ki pop jong ki. Phi, ka pop hangne ha pyrthei. Balei ngi donkam ban pynim ïa ngi na ka pop jong ngi? Balei U Jisu Khrist u donkam ban pynim ïa ngi na ki pop jong ngi? Namar ka pop ka long kum kata ka crime ïa U Blei U Kpa. Sngap bha, ka pop ka long kum ka crime ïa pyrshah ïa U Blei U Kpa. Phi sngewthuh ïa kata, haba ngi ong ka crime ka dei ka kam be-aiñ kaba lah ban shah set jel. Ngi ong ka crime ha ka ktien phareng kaba lah ban shah set jel. Ka dei kano kano ka kam kaba be-aiñ kaba lah ban pynleit ïa u briew sha jel. Shu kheiñ mynta ha kane kaba kynja pyrthei. Na kata ka daw phi hap ban peit ruh, phi hap ban ring nuksa ruh na kaba kynja pyrthei. Na kane kaba kynja pyrthei ngi i ba lada ki commit ïa kano kano ka crime, ki leit sha jel, lah ban leit sha along, lah ban set along ïa ki shi jingim ruh, don katkum ki jait ki kyndon. Te kumjuh ka pop kaba ngi leh, lehse kam pynpoi jel ïa ki briew. Hynrei ka pop kaba ki briew ki leh ka lah ban pynpoi sha ka jel ka bymjukut, kata ka dei ka pung jong ka ding, kaba ka ding kam ju lip, u ksain um ju ïap, ba U Blei un sa bishar. Un sa bishar namar lada phi i ba ka don kane ka jel hangne, kynmaw ka don ka eternal jel ruh, kata ka jel ka bymjukut. Te na kata ka daw ban lait na kata, U Blei u phah ïa U Jisu Khrist, bad ka ktien jong u ka kren shai ka ong ban khot ïa U Jisu Khrist un pynim ïa ki briew na ki pop jong ki. Te mynta ka jingkylli kaba nga buh hangne, hato phi la mad ne em ïa kata ka jingpynim na ki pop jong phi? Hato phi la mad ne em ïa ka jingpynim na ki pop jong phi? Phi, haba ong ban pynim, ban pynim mut ban pyllait syndon ïa u briew na kato kata ka jaka kaba u leh pop. Nuksa ngan pyni phi, haba U Blei u phah ïa u Moses, u phah ïa u Moses ban leit pyllait ïa ki briew jong u na ka ri Egypt. Haba u leit ban pyllait, ban leit pyllait im, ka mut kumno, u sei syndon na kato ka ri Egypt, u sei syndon na kato ka ri Egypt. ban pyllait mraw ïa ki na u Pharaoh. Kumjuh ruh ngi ki briew ngi don, ngi long ki, shuwa ban ïoh jingpynim, ki don ka mraw, ki long mraw ïa ka pop. Ki long mraw ïa ka pop. Bad U Blei u phah ïa u Jisu Khrist ban pynim ïa ki briew jong u na ki pop jong ki, bad ban don noh kata ka jingïadei jong U Blei, ban long noh u mraw jong ka hok. Phi ban long u mraw jong ka hok. Ka jingpynim kan wanrah ïa phi ba phin long u mraw jong ka hok. To hato phi la long mraw ne em jong ka hok? Nai kren tang ïa kata ka mraw jong ka pop, mynta phi la long mraw ne em jong ka hok? Mut phi la long u mraw ne em jong u Jisu Khrist, mo? Haba ngi long mraw ha ka pop, ka mut ba ki bun ki jingmlien kiba sniew. Ngan ai nuksa na lade mynshuwa. Mynshuwa katba nga dang long mraw jong ka pop, nga leit jingïaseng. Oh, nga smat bha ban leit jingïaseng, bad nga don ruh nga la hikai ïa ka Sunday school. Hynrei ngam pat ïoh jingpynim, namar balei? Ba nga dang long u mraw jong ka pop, ba nga tip ba da nga ïap nangtu, nga la jan ïap shisien, nga leit sha ka, leit ïa jngi. Ba nga ngam sha ka um lai sien, ong dei nga sngewthuh nga la jan ïap nangtu, wat la nga sngewthuh ba kane kan dei ba kut artat jong nga, ba nga hapoh ka dohnud nga sngewthuh, nga ong Trai, lada nga ïap mynta ngam pat leit, ngam nym leit sha bneng. Nga sngewthuh ba nga don ki pop kiba nga leh. Nga ju mlien ban peit ïa kito ki film ki bym dei, mo, wat ba nga leit hikai Sunday school nga don ka jingshah teh mraw ki pop. U Jisu Khrist um pat pyllait lut ïa nga na kita ki pop wat la nga la don ha ka niam. Te kylli ïa lade mynta, hato phi don ne em ka jingshah teh mraw ha ki pop? Ka jingshah teh mraw ka mut ba phi dang ïeit ïa ka pop. Phim pat ïeit ïa ka hok, lehse ki lah ban long ki kam awria kiba phi leh ha bari. Lehse phi don ka samla, u samla kaba phi ïaleh awria ha ka bari, phi ïeit ban ïaleh awria bad ka long pyrshah ïa U Blei. Wat la kam long ka crime ha ka pyrthei, hynrei ïa U Blei ka long ka crime, ka long ka pop pyrshah, mo. Namar ba phi kham pat ïathoh, mo, phi don ka live in relationship kaba ki ong, mo, kata kaba ïasah lang, khlem pat da pynbeit ha U Blei, khlem pat ïateh jutang bad U Blei, kata ka dei ka pop. Lehse phi don ha ka pop klim, mo, phi don ha ka pop klim, ha kaba phi kham pynbeit ban kylla kaba mut ïa kita. Lehse ka don ka pop ba peit film jakhlia. Lehse phi buh thied jingkthang ïa ki briew. Lehse phi don phi thok phi shukor, lehse phi tuh phi thiem. Lehse ka don kano kano ka jingbym ïamap ha ïing ha sem bad phi buh beit ïa kato ka sni thied jingkthang. U Blei u kwah ban pynim ïa ki briew jong u na ki pop. Kata ka dei ka teh mraw, lehse phi don ka jingsheptieng, ka jingkhuslai, ne ka jingleh byrtong, mo, ka jingmane blei thaw, ka jingbym ïeit ïa U Blei, ka jingïeit palat ïa kiei kiei palat ban ïa U Blei ruh ka dei ka jingmane blei thaw. Lada phi ïeit palat ïa kiei kiei jong ka pyrthei bad phim ïeit ïa U Blei. Bad kawei, bun kiba ong nga khlem don kita ki pop, nga khlem don kita ki pop, hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh, lada ngim ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud baroh, naduh ka jingmut jingpyrkhat baroh, mo, kata ruh ka dei ka pop. Balei? Namar U Blei u la thaw ïa ngi ban don ka relationship bad u, ban don ka jingïeit ïa u. Te bun sien ki briew ki ong ba ki la dei ki Khristan, ki ong ba ngi leit sha jingïaseng, hynrei ym ju ïohi pat ba kin ïeit ïa ka ktien jong U Blei. Ki pule Baibl shisien, mo, tang haba dei ban leit kren subject, tang haba dei ban ïoh, lane shu pule tang dep, tang ba la leh routine. Kam don ka dohnud ban thrang shisha ban ïakynduh ïa U Blei. Shu pule man ka janmiet, hynrei tang ba la dep routine, kam don shisha kata ka jingktah, ka jingthrang ban pynkohnguh. Peit Deuteronomy, naduh ki jutang kaba rim, kane U Blei u ong kumne, u ong, To sngew, A Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. Te men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh, bad da la ka mynsiem baroh, bad da la ka bor baroh. Bad to ai ba kine ki ktien ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi kin ïalong ha ka dohnud jong me. Bad men ïai hikai ïa la ki khun, peit, men ïai la hikai ïa la ki khun. Te men kren shaphang jong ki ha kaba me shong ha ka ïing, bad haba me ïaid ha ka lynti, peit, haba me shong ha ïing, haba me ïaid ha ka lynti, bad haba me thiah ruh, bad haba me khie ruh, peit. Bad men teh ïa ki kum ka dak ha la ki kti jong me, bad kin long kum ki jingteh shyllangmat hapdeng ki khmat jong me, bad men thoh ïa ki ha ka shawkat ka jingkhang ka ïing jong me, bad ha ki khyrdop jong me. Sngap, U Blei uba jong ki Israel mynshuwa. U ong ba khie mynstep ruh, ïaid ruh, shong ruh, dei ban ïeit ïa U Blei, dei ban kynmaw, dei ban kren ïa kine, dei ban long crazy for God. Hato phi don em ïa kata ka jingpynim kaba shisha, kaba phi ïeit ïa U Blei haduh katne katne? U Jisu Khrist ruh u ong, ba haba phi pule na ka Gospel Lukas, phi pule ïa ka jingkylli uto ba kwah ban kylli bniah ïa U Jisu Khrist, ma? Kwah ban ong, ban test ïa U Jisu Khrist, U Jisu Khrist u ong, ïa kajuh hi u ong ba dei ban ïeit ïa uba U Blei, U Trai uba U Blei jong me naduh ka dohnud baroh, naduh ka mynsiem baroh. U ong ïa kajuh hi U Jisu Khrist ruh. Hato ngi ïeit shisha ne em ïa U Blei? Hato U Blei lada u la pynim na ïa ngi na ki pop, hato ngi shu long tang na ki jingleit jingïaseng ne phi pule Baibl mynmiet phi samthiah? Phim don shisha kata ka jingthrang naduh ka dohnud. Kata ka jingthrang naduh ka dohnud ban ïeit, no, ban ïeit ïa U Blei. Peit. Gospel Lukas lynnong ba 10, dkhot ba 25 ong, ha khmih ruh uwei u riewsaid u ïeng ba u la tynjuh ïa u, u da ong, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh jingim bymjukut? Peit. Ngan leh aïu ban ïoh jingim bymjukut? Uto u la ong ha u, la thoh aïu ha ka hukum? Kumno me pule? Uto u la ïathuh ba u la ong, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u para marjan kumba me la ïeit ïa lade. Bad ïeit, hato phi ïeit shisha ne em? Ne phi shu ong tang ki kyntien? Bun kiba kren hangne ki ong ïa nga, oh, nongïalap lamler, nongïalap YouTube. Ynda kylli ïa ki, phi la kylla ba mut ne em na ki pop, kin ym lah ban jubab. Namar balei? Kim don shisha ka jingïadei bad U Blei. Ka jingïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Ka mut haba ngi khie nang step, kumba U Blei u ong, me khie nang step U Blei. Me thiah mynmiet U Blei. Me kren, me shong, me khana ïa U Blei, ka mut ka jingïeit jong ngi ka dei ban long haduh katta katta, namar ba U Blei u la phah ïa u Khun ban ïap, ba u ïeit ïa ngi haduh ka jingïap. Hato kam dei ïa ngi ban ïeit ïa U Blei? Ne phi shu ïeit tang ha por ba leit dei sngi Sunday, ne tang ha por ba leit praise and worship? Oh, praise and worship la ïa shad, la ïa kmen. Ynda wan nangto, ym don kaei kaei, thylli ka dohnud. Hynrei lada phi la mad shisha ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim, lada U Blei u la pyllait luid ïa phi na ki pop, phi la lait luid na kato ka jingshah teh mraw ki pop, ka jingkwah brai, kiei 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 baroh, phi la kwah brai noh ïa ka ktien jong U Blei. Wat ong ba tang u pastor ba dei ban ïeit ban leh kumta. Em. Tang u pastor seh leit bneng. Em. Ka dei ïa nga ïa phi baroh khoit ban mad ïa kata ka jingïeit jong U Blei, ïa kata ka relationship kaba ngim lah. Ka kren shaphang ka relationship. Kito kiba don khun rit kin sngewthuh bha ïa ka jingïeit. Ïa ka jingïeit, ïa ba kren ïa ka jingïeit. Haba phi dang ïoh khun dang rit, kito kiba la ïoh, kumno? Phi leh kumno i khun? Da wan na jingtrei i khun, mo? Da leit sha shano ruh la phone shiphang shiphang. Nga kren ïa kito kiba ïeit, kren ïa kibym ïeit te, mo? Nga te nga don i khun ba rit. Nga ïathuh ïa phi mynta i la kham heh ma kane, hynrei man ba wan na jingtrei ngam ju lah khlem da kdup ïa i. Ngam ju lah khlem da pyrkhat ïa i, ma kdup ma ïeit. Mo? Ba nga da ïeit shisha, ka don kata ka jingkyndit ha ka mynsiem, namar balei? Ba ïeit te, shiphang ine ine. Mo, ki kmie ki kpa kiba khlaw bha ïa ki khun, ne i khun jong nga mynta mynta shu ïathuh khnang balei ba phi ïeit. Em? Te hato, namar ba phi don kata ka jingïadei, hato phi la don ne em kata ka jingïadei bad U Jisu Khrist? Kaba phi ïeit shisha ïa u. Phi ïeit ban pule ka ktien jong u, phi khie, phi duwai, phi duwai, phi la khie mynstep, phi la duwai. Ym dei ba phi duwai ba pynbor ïa phi, hynrei phi khie 1 baje, phi khie 12 baje mynmiet, phi khie shiteng synñia, kata phi aïu. Hynrei phi leit sha jingtrei ruh, hooid phi trei kam, hynrei ka dohnud jong phi ka smat ban duwai, phi ïoh lad shiphang la duwai. Dei kata kan ong ban ïeit ïa la, hynrei kham bun sien ynda ïa tynjuh mynta phi kham ïeit shano. Oh, ban ong ïa leit shata shata te, ban ïa leit bam restaurant shane shatai, ki restaurant kiba thymmai, oh sngewbang bha ban ïa leit ïew. Oh, ban ïa kren shaphang ka spah ka phew, ban ïa kren shaphang ki jingshna ïing shna sem, ki ngam ong ba ki bakla kita. Sngewbang bha ban ïathuh khana gossip ha jingtrei, ban ïathuh khana shaphang kane katai, sngewbang bha, hynrei ynda ong ban ïathuh shaphang U Jisu Khrist, kin ong bad phi te phi long, phi la long. Kiei ki ong? Phim long balance shuh. Sngap ha. Sngap kin ong phim long balance shuh. Ki briew mynta ban kren ïa ka ktien jong U Blei te ki ong ba phim long balance shuh. Hynrei haba ki ïathuh khana football baroh shi ka long balance mo ïa ki. Wan sha jingtrei ïathuh khana football, ïathuh khana, kata te ka biang mo. Hynrei da ïathuh khana shaphang U Blei bad kata kam biang. Phi ïathuh khana shaphang kiei kiei. Shisien ruh phim don kata ka jingthrang ban. Lada phi ïeit ïa U Blei, phin ïeit ïa u paramarjan. U ong kumno, u ong, men ïeit ïa la u paramarjan kumba me ïeit ïa lade. Lada phi la don shisha ka jingïeit ïa U Blei, phin sa ïeit ïa u paramarjan. Uei u paramarjan? Ki briew kiba ïaid sharum shaneng, kiba ngap ngot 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 ha ki pop. Phi la ju leit duwai mo? Phi i ïa uba buaid drugs, phi i ïa uba buaid kiad, phi la ju leit ïalap mo ïa ka gospel ïa u? Phi la da leit mo ban ïalap ïa u ban to kylla ka mut, to phi la leit pynduwai ne em? Nga kren ïa kane namar ba da ka jingai ei jong U Blei nga leh ïa kata. Ngam kren tang ïa ki ktien jali jong u, mut ong ba nga ïalap lamler. Da phi kito kiba ong ïalap lamler, shim phone number jong nga ngin ïakren. Nga da kwah shisha ba kin da phone, kin kren, kin ong markhmat nga ïalap lamler, phin sa ïohi hangno. Namar ba ka kyndeh ka mynsiem. Ba ki shu kren lait jinghaw, ki don ha ka niam ki rukom, ki ïeit ïa ki niam ki rukom, kim ïeit ïa U Blei pat, ba la ïalap ïa ka jingshisha ka offend ïa ki, ka pynthut ïa ki. Ka ktah bad ki bitar, ki sdang ban kren ha ki YouTube ïa ka jinglamler kaei kaba ïoh. Kam don ka jingshisha. Namar balei nga kren ne ban pynkynduh ïa phi, ban pynktik ïa phi, me lei, ban pynkynduh na ka ktien jong U Blei. Namar shisien nga la ngam ha ka pop. Bad nga ju pynduwai ïa kiba dih drugs, kiba dih kiad. Nga ju leit sha ki ban ïalap, nga ju pynbeh ïa ki ksuid, ju pynduwai, namar balei nga ïeit, nga sngewthuh ba nga ïathuh ïa U Jisu Khrist ba un pynim ïa kine ki pop jong ki. Phi shu leit jingïaseng, phi shu wan jingïaseng, to shu leh niam. Kynmaw, kam don shisha ka jingïeit ïa U Blei bad akhir ka sngi phin hap leit ïeng ai jingkheiñ ha khmat U Blei. Hap ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. Namar U Blei u thaw ïa ngi ba ngim lah ban im sah ha kane ka pyrthei, shisien ngin sa ïap noh, hynrei aïu ngi la don em ka relationship bad U Blei? Wat ong ba nga ïalap tang ka jingpynbaptis, jingpynbaptis. Ka jingpynbaptis ka dei ban pynkohnguh lada phi la don ka jingïeit bad U Blei, phin kup ïa U Khrist. Paul u ong, shithi Galatia lynnong ba 3 dkhot ba 25, u ong haba wan kata ka jingngeit. Sngap, ngan pule ïa phi. Ngam pule, nga kren shaphang ka jingkylla ka mut, ka jingïadei bad U Blei, nangta sa leit sha ka jingpynbaptis. Hynrei phi kham sngap, phi sngap shiteng shiliang. Hap ban kren ïa kane ka jingshisha, Galatia. Shithi u Paul sha ki Galatia ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 24, peit. Hynrei mynta ba la wan kata ka jingngeit, ngim long shuh hapoh ka nonghikai. Phi hap wan sha ka jingngeit, namar phi baroh phi long ki khun U Blei ka jingngeit ha U Khrist Jisu. Namar kat kiba na phi kiba la pynbaptis ïa U Khrist, phi la kup kein ïa U Khrist. Hato phi la kup ne em ïa U Khrist? Hato phi la kylla kaba mut na ki pop? Hato phi la lait mraw na ki pop? Hato la sait khuid ne em da ka snam ïa phi? Hato phi la ïoh ne em kata ka jingïasuk bad U Blei U Kpa? Hato phi don ka jingsuk ne em ha ka jingim? Hato la pynbaptis ne em ïa phi U Khrist? Phi la kup ne em ïa U Khrist? Phi don ne em ka jingïadei pat kaba jan bad U Blei? Ka jingïadei kaba phi sngewtynnat ban duwai, phi sngewtynnat ban shakri ïa U Blei. Phi ïeit shisha ïa U Blei. Na kata ka daw nga kren ïa ka jingshisha hangne. Te mynta ka burom jong U Blei da check bha ïa lade, da phi kwah shisha ngin ïalap ïa phi, wan sha kine ki jaka prayer center, phone ha u number ba ai. Da check mynta phi la mad shisha ne em ïa U Jisu Khrist. Phi la ïoh shisha ne ka jingpynim. Na ka mynta ka burom jong U Trai ïaroh ïa U Trai.